khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng ki nongñiah kali kamai ïa kaba la tip kum ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, mynta ka sngi ka 12 tarik Rymphang 2024, ka la rakhe ïa ka sngi ki nongñiah kali kamai ne ka Drivers Day. Ha kane ka sngi na ka liang ka seng ka la pynlong da ka jingïalang ha Mawngap, ha kaba la wan ban ïadon lang da u Myntri ka tnat ri jingri jong ka sorkar jylla u Bah A L Hek bad kiwei kiwei ki kynrem ki lyndan kiba la shah khot sngewbha. Haba ai jingkren ha kane ka sngi na ka liang u President jong ka seng u Bah Wandonbok Jyrwa u la ong ba kum ka seng kam lah ban klet halor ka jingjia ïa u para nongñiah kali kamai u Jaskalur Mawdoh ha u snem 2016, ha kaba ka la don ka jingïatyngkhuh kali hapdeng u Myntri Rangbah barim jong ka jylla u Dr. Mukul Sangma bad une u nongñiah kali kamai. Shuh shuh u Bah Jyrwa u la ong, namar ba u dei u Myntri Rangbah, kumta la shu ñion da ki aiñ bad kheiñ poh ïa u Bah Jaskalur namar ba u dei tang u nongñiah kali kamai. Bad dei halor kane ka nongrim, naduh kata ka sngi kum ka seng ka la pynpaw ïa ka jingeh rngiew ki nongñiah kali kamai da kaba ñiew noh ïa ka 12 tarik u Rymphang kum ka sngi jong ki nongñiah kali kamai. Bad na ka liang u President jong ka seng u la pynpaw ruh ka jingsngew sarong halor ka jinglah jong ki nongñiah kali kamai kiba napoh ka jylla Meghalaya ban sdang ïa ka Drivers Day kaba la saphriang sha ka ri baroh kawei. Shuh shuh na ka liang u Bah Jyrwa u la kyntu ruh ïa ki para nongñiah kali kamai da kaba ong ba wat ai ban long tang kum kita ki nongñiah kali kamai, hynrei dei ban long ruh ka nuksa na ka bynta kiwei. Bad kyrmen ruh ba lyngba ka Road Safety Week, ka sorkar India lem bad ka sorkar Meghalaya kan sa ithuh kyrpang noh ïa ka sngi ki nongñiah kali kamai ne ka Drivers Day. Ka Mawngap Taxi Owners and Drivers Association kaba la pyndep ïa kane ka kam ka jong ngi ha kane ka nohphai sngi kaba mynta, ha kaba ki la dep ban tos ruh, mo, naduh mynne ba ong ba jar ba bha noh sih kan ïa kane ka jingrakhe. Te la shan snem kan leit shapoh Khliehriat, kata ka long hapoh East Jaintia Hills District. Na ka liang ka jong nga ngan aiti kane ka lama kum ka dak ba na ka liang ka East Jaintia ryngkat bad ka Joint Action Committee of Commercial of Vehicle hangtei hapoh East Jaintia kin ïatrei ryngkat bad kin ïa sdang ban pynkhreh ïa ka jingrakhe ïa kane ka Drivers Day kaba ha une uwei u snem, kata long ha u snem 2025, naduh mynta ka khyllipmat haduh ban da poi kata ka sngi la shan snem, kata dei 12 tarik u Nairyngphang 2025. Te nga khot ïa u President jong ka East Jaintia Hills, sngewbha ban wan hangne ha khmat ban aiti ïa kane ka lama kum ka dak ba phi la pdiang burom ïa kane ka sngi kaba kyrpang ka jong ngi ba phin pynkhreh pat hangtei na ka bynta u snem 2025. Kane ka 12 tarik ba kan long ka sngi kyntang bad ka sngi kyrpang ka jong ngi ki nongñiah kali. Nga tharai haduh kat kine ki sngi kiba mynta ngim pat shym la klet ïa kaei kaba la jia ïa uwei u nongñiah kali jong ngi hangtei hapoh Laimer, Shillong. Sngewmyllung ban pyrkhat bad sngewsynei haba ngi pyrkhat ïa ka longïing ka longsem ka jong ki, ba ki wan na ka longïing ka longsem kabym shym la prok ha ka jingmut jingpyrkhat. Nga tharai phi nang ïa kynmaw ïa kata. La slem palat ki snem dei hangne ba u Khasi jong ngi u long kum khiew aluminium. Kata ka daw nga dei ban ong ban pynkynmaw biang sa shisien ba ka jingjia accident hapdeng u Chief Minister bad u Jaskalur Lyngdoh Mawdoh nangtei napoh Mairang, uba ñiah ïa ka kali ML04A 3374. Ha ka por ba u overtake u Chief Minister, da kynmaw ba katei ka surok Laimer haduh ka mynta kam pat dei ka two lane, ka dang dei ka one lane. Katkum ka jingïathuh na ka liang ka PWD department, haba u overtake ha i surok iba khim, kum tynrah da lade ïa lade ha kata ka mask kaba uta u driver jong ngi ba napoh Mairang u ai pynban da ka attempt to murder case. Ha jingshisha ka dei ka traffic branch ban peit ïa kane ka kam, namar ka kam ïathuh, ka kam tyngkhuh kali. Hynrei la rah pynban sha ka general branch. Da ka jingpoi step jong u advisor jong ngi Bah Dispar Singh Rani, La phone lang ïa ngi ki nongïalam, nga te ki por lang bad kum General Secretary. Ngi la mareh baroh shi sngi haduh ba ngin divert ïa ka case na General sha ka Traffic Branch. Bad na ka attempt to murder, na ka 302 IPC, lam ban haba kut hap siew tang 50 tyngka ka fine. Namar ym shym la dei ma u ba bakla, ma u la ïeng pa ha site. Tangba dei ma u ba bakla ha ka jingkyrkieh bad ka kali ruh kaba heh. Shah kynnoh man nongñiah kali, tang ba u dei nongñiah kali kamai, kheiñ poh. Naduh kata ka sngi, eh rngiew eh rwiang ki nongñiah kali kamai. Eh rngiew eh rwiang ki nongñiah kali baroh. Na ka attempt to murder la hap siew fine na tang 50 tyngka. Pyrkhat ki bahaïing ha por ba ngi wad ba ngi ïa u Jos Kalur. Haduh kat kine ki sngi kiba mynta da ka burom lang ïa u president jong JAC Mairang ba don ryngkat hangne. Um shym la nud shuh ban ñiah kali. Bad ïa ka license ruh u thang noh. Sngewbha. Haba ngi wad ïa u, ngi ong shano, ngi kylli ïa ki bahaïing, ki ong la rah sha jail. Kumno mynta shu rah sha jail. Hynrei la rah hapoh thana. Te kaba ki nongkyndong bapli tang sngewbha poi thana, te ki ong poi jail. Te ngi pat kum ki ba shakhmat ban shu rah sha jail, te la ïapher ong ka thana bad ka jail. Te halor kita ki nongrim, na ka liang ka jong ngi ka seng, hadien kata ka jingjia ha u snem 2016, ngim banse ba ngi la shong da kawei ka meeting kumno ba ngin pyneh daw. Ngi buh noh ïa ka sngi 12 tarik, kan dei noh ka sngi kyrpang ka jong ngi ki nongñiah kali. Ha kaba kylleng satlak ka pyrthei bad kumjuh ruh hangne hapoh India ka jong ngi, ngi sngew sarong ban ong ba ngi sdang ma ngi nangne napoh Meghalaya ïa kane ka Drivers Day celebration. Ngi sngew sarong ban pat dudon koit ïa ruh na pdeng ki nongïalam kiba ha khmat ki jong ngi da kaba burom ïa kine ki arngut kiba don lang hangne, Bah Deng Bion bad i Sir A L Hek, iba long kum u hynmen jong nga la ha ka saw ka sian lane la ha ka khim ka jynjar ka jong nga. Kumjuh ruh i Bah Phrang, iba long kum u kñi ka ïing ka sem. Im ju ïeh lyndet. Te nga kwah ban pynsngew ba la kumno kumno to seh ba ïeit pynsngew lang sha ka sorkar ba ïa kane ka sngi ba kan long noh ka sngi kyrpang ka jong ngi ki nongñiah kali. Ba kan long ka burom lang mynta ka jylla Meghalaya, ba dei ka Meghalaya, ka state Meghalaya, kaba la sdang ïa kane ka jingrakhe ïa kane ka Drivers Day celebration. Bad nga tharai da lada ngi leh na kawei ka por sha kawei pat kumba ngi ju leh man la ki snem, kane ka dei ka sien kaba hynriew. Ha jingshisha lada ym pynkut lei na ka liang ka lockdown, ki artylli ki lockdown, nga tharai kane ka la dei ka sien ba khyndai. Mo, 2020 ngi duh ban leh, 2021 ruh ngi duh ban leh, 2022 ruh ngi duh ban leh, na ka daw ba ngim don fund. Te ngi sdang biang ha u 2023 hangthie hapoh Sohra Civil Subdivision. Te mynta u 2024 ngi poi pat hangne ha shnong Mawngap. Katno ka long ka burom kaba khraw, bad kan dei ka history hi ruh ba ka jingsdang jong ïa kane ka jingrakhe ïa kane ka Drivers Day ka dei halor ki daw. Lada kham ki daw, nga tharai wat ngi ruh ki nongïalam ngim shym la poi mutdur bad ngim shym la poi phang ban pyrkhat ïa kane ka sngi kyrpang bad ka sngi kyntang ka jong ngi ki nongïalam. Dei ban sngewsarong ba lada na ka liang ka jong ngi kum ki nongñiah kali, ong ki khun ba ai seh 10 tyngka na ka bynta kaei? Oi, na ka bynta ba ngin rakhe Teachers Day te, ba ngin leh kmen leh burom na ka bynta ki miss. Kumban seh hap ai. Te hato ngim sngew myllung mo lada ïa ka sngi ka jong ngi kaba ngi kit ngi bah ïa ki nongleit nongwan, ngi kit ïa ki tang shu jia bakla khyndiat haba kut mano ban shim ïa ka jingkyrkhu, hato ym dei u driver? Te dei halor kata ka nongrim ba ngi kum driver ngi long kum ki diengshaiñ doh. Ha nga i marwei, haduh katne nga ïeng, katne nga long, nga sngewdei ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, uba la ai ïa nga ïa kane ka sap ban long kum nongñiah kali. Namar ba nga shakri ïa ki para bynriew. Bad ki para bynriew ruh ki ai lem ka kti kamon, ka kti kadiang ba ngan lah ban pynbit pynbiang lem ha ïing ha sem kumba pynbiang lem kiwei. Bad haduh kat kine ki sngi kiba mynta nga ju ong ïa ki khun, ha ka sngi kyrpang jong i pa kaei ba phin leh? Lada ha ka sngi kyrpang jong i ma, namar hangtei ki bun bah ki program, teng teng ki shet leh ki tamasa bapher bapher, hap change ïa ki riam. Te ïoh ïa shi ym lah kum driver, nga ong beit pyrshah. Balei ym lah haba don ka mon? Pyrshah. Bad itai i khun haduh ba ïa lait klas 10 nangtei, ki bynnud, ki ong balei ki driver taxi shisha kim ju nud ban wan apply admission lem hangne ha skul jong ngi. Ki la ïohi nuksa ita. Namar ba nga shu buh nuksa. U driver taxi um ïapher bad ka rukom bam ki minister. Mo. Hato ju don mo uwei pa uwei u driver mas mih na ïing teng teng tyrwa sha ka lok, hi. Mas dep shu niat te. Shim ïa shabi, poi ha stand, dukan sha, jadoh la kali shuwa. Wat ki heh ki haiñ nga trai ha ïing, ki biang bam jadoh mo bam ma ngi ki driver. Dang dei ta. Ha? Bad man la ka sngi pat de ïoh ban pynlang bai skul khun, bai admission khun, 100 tyngka. Kata ki ong na ka block, nga la ong wat ong ka block. Ong ba ïa kato ka dei kaba ïoh nong ba nga trei. Ka um sep. Lada 100 tyngka shi sngi, ha shi snem don 365 sngi. To san sngi kheiñ noh ba khlem leit kamai. Te 36,000 ïoh ei. Kum kita ki baroh ka long ba kata ka 36,000 nga tharai ym lah dap bai admission khun, bai skul khun, lada ha leit ïa kino kino ki skul ruh nga tharai lah ei. Dei dei, lada 500 tyngka donkam ki khun ha ka taïew, nga khun jong ki heh ki haiñ ki pat lah hi, ngi driver kheiñ tang to ka um sep ba shu tam de. Ngan buh dang ta ki khun 500. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi ki nongñiah kali ba ngi dei ban sngewthuh bad ngim dei ban shim kum ka block. Lada ngi ong ka block, ka pisa kan ym neh. Hynrei lada ngi ong pat ka um sep ka jong ngi, ka pisa ka neh. Te halor kita ki nongrim na ka liang ka jong ngi hi kum ki nongñiah kali, nga sngewkmen shi katta eh ba ngan ïoh ïa ki dkhot jong ki EC ka jong ngi ruh bad ka CEC, ba ki long ki briew kiba shemphang, bad ki long ruh ki briew kiba la ïohi ïa kaei kaban sa wan. Khamtam eh ïa u organizing secretary jong ngi ba la long kum rangbah shnong jong ka shnong Nongmynsong mynta. U dei uwei na pdeng ki nongai buit kiba hajan bha ki jong. Bad haduh kat kine ki sngi kiba mynta, nga bad i lada ngi ïapher na ka kur, hynrei ka mynsiem ka sngewjan. Ba la dei kum por hyndai lei la hap ïa tang ban ïa tim kur namar ka jingïeit ka jong ngi. Mo, ka shi kur ka pher bad ka tim kur. Shu long ba dei ha ka juk kaba mynta ba ngi na ka liang jong ngi Khasi ngim shym ïaleh shuh ïa kata ka bynta, hynrei shu jan ka mynsiem. Lada dei naduh kam ïing ong Bah Phrang, lada dei kam jingeh surang ruh ong Bah Phrang, lada dei kino kino bynta ruh ong Bah Phrang. Bad ïa kata ngam ju lem ngam ju rieh lada nga leit hangno hangno ruh. Bad haba nga ïeng ban kren ha kane ka rynsan ruh, nyngkong nyngshap eh ngi ïa kren sha u Bah Phrang. To compare. Mo, nga sngew ïeit shi katta eh i Bah A L Hek. Mo, da khein na ka protocol shisha la dei ban long i kum chief guest. Hynrei u dei pat u briew ba sngewrit. Nga kynmaw ha por ba ngi pynshong mula te phi Pastor Jip. Bad mynta ruh kumjuh i la long ba pynshong mula. Te nga sngew ka mynsiem ka kyndeh. Nga kyrmen skhem ba ki nongthaw aiñ ki jong ngi kin bud lem ïa ka nuksa ka jong ngi. Tang ba ngi pynlong program lada ym ïoh ka shuki ba biang lehraiñ Malaysia. Hynrei kane ka dei ka nuksa bad na ka bynta jong i Bad and beyond mo, ba ngi pat ïeh, nga ruh nga dei na kane ka dong ka thaiñ. Nga dei na kane ka area. Te nga kyrmen skhem ba ma i ruh in bud lem ïa ka lynti ka jong ngi mo. Te kumjuh ruh nga shu kwah ban pynkynmaw sa shisien. Kum ki nongñiah kali, haba ngi leit ngi wan, shisha ban ong, sngewsih ba la pynduh noh ïa ka professional driving license. Hato dei ym dei ta? Mynshuwa shuwa ban ñiah ïa kano kano ka commercial vehicle, phi hap donkam ban ïoh ïa ka professional driving license. Hynrei mynta pat LMV ruh la lah ban ñiah ïa ki kali saw taïar. Lada ka bus ka pyndait lane ka truck ka pyndait ïa ka saw, tang saw taïar, LMV la ïeng license. Hynrei ha ngi pat ha ki por ba mynshuwa, LMV mut ñiah tang private. Dei ym dei ta? Ñiah tang private LMV. Kwah ban ñiah kali kamai, hap pynheh license hadien shi snem. Shuwa ban ïoh PSV ruh ïoh biang liner PSV 6 bnai. Hadien nangta sa ïoh ïa ka PSV driving license. Bad nga sngewkmen shi katdei eh pat ruh ha kajuh ka por. Kham ñiar ba na ki nongñiah kali kamai ba kin leit tynrah briew. Kham ñiar na ki nongñiah kali kamai ba kin leit thung phamoh shane shatai. Kham ñiar na ki nongñiah kali kamai ba kin pyn accident ïa ki kali. Hynrei lada ngi peit ha ki garage lane ki karkhana kiba pher bapher, nga tharai phi wei sha rung karkhana, kham bun kali commercial ne kham bun kali private ne teng teng ba phah setting. Ïa kane ban phah shna baroh. Kali private bym donkam siew khajna ïa ruh ïa ruh. Ïa kane ban phah shna baroh kali kamai. Dei ym dei ta? Te halor kita ki nongrim, ba na ka liang jong ngi, ngi sngewkmen shi katdei eh ba nang ïai long ka jinglong kaba tip briew, kaba tip Blei, kaba tip kur, kaba tip kha. Bad ïeit ïa lade burom ïa kiwei. Kum nongñiah kali ngi dei ban long, ngi dei ban don ïa kita. Khamtam eh ka ïeit ïa lade bad ka burom ïa kiwei ka dei kawei ka pliang ja kaba khraw bha ka jong phi. Balei ka pliang ja? Haba phi nang ban ïeit ban burom ïa lade, ka kali ka khuid, phi ruh ïa lade phi nang ban leh khuid. Naduh ka riam ka beit, ka ktien ka thylliej kaba phi kren, kata ka dei ba phi ïeit ïa lade. Ka burom ïa kiwei ka kur ka lain ba don hangne, nga tharai ïoh, i tharai ka shithi na ka liang government ban mynta taïew ban hap leh ïa ka road safety. Dei no? Te sngewtynnat kum kita ki, te mano ba sdang ban create ïa kane ka awareness? Hato ym dei ma ngi? Nang bud ka sorkar nadien. Te ngi sngewkmen shi katdei eh ba nangne shakhmat ngim dei tang ba ngin long tang kum ki nongñiah kali, hynrei ngi dei ban long ruh de ka nuksa na bynta jong kiwei. Bad nga kyrmen skhem na ka Road Safety Week, shisien ka sngi na ka liang ka Government of India lane Government of Meghalaya, ka song ngin ithuh kyrpang noh phi ka sngi ki nongñiah kali kamai. To lada na ka liang u Mukul Sangma uba long kum leader jong opposition, u sngewsih kthang ïa lade pynkynmaw ine i tarik, ka compare ai kano kano tarik ruh ngin pdiang. Namar ba kane 12 tarik ka dei ka sngi kaba u Mukul Sangma u ibeiñ i jot ïa ngi ki nongñiah kali te. Te ïoh lehse shuwa ban ithuh ïa kane ka sngi, nai buh eh hi 12 tarik ka pynremind, remind ïa kaei kaba la leit te. Te to ïa kano kano ka sngi ruh ka nga tharai kan biang. Ka biang em? Mo. Te khadduh shuwa ba ngan shong pat, nga sngewdei ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki lai mawbyrsiew ki jong ngi kiba la suit la shor ïa ka seng ki nongñiah kali ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association. Hato ki snem khyndiat khyndiat mo ïathuh khana lyngkot. Hato ki snem na ka liang ka jong nga ruh nga long uwei u dkhot na ka liang KSU. Hadien ba bun bah ki jingeh kiba ki nongñiah kali ki ju ki kynduh, leit ud sha ki seng bhalang. Ïoh saman slip te. To seh pynïarap lem ïa kren. Mynta nga shah fine lane kumta mo, mynshuwa pat don ka klam. Da saman slip. Ïa ud ïa ki seng bhalang, don ba ud sha FKJGP, don ba ud sha HNYF, don ba ud sha KSU. Te haba kut pat na ka liang jong nga ruh ha ki por nang don lang hajuh. Hapoh ka KSU. Mawlai Circle hangtai. Ngi ong te la dei phi ban pynkha noh da kawei ka tnat. Tang tang ngin ïa shakri jaitbynriew ne, ngin ïa shakri phi ki nongñiah kali ne. Namar kham man la ka sngi ne ka kam jong ngi nongñiah kali. Khamtam lei lei ngi nongñiah kali. Man la khyllipmat ngi kynduh bad pulit. Da kaba burom ïa ka police department jong Government of Meghalaya. Shisha ngi nongñiah kali bad pulit ngi nongpyntuid Tom and Jerry. Shiphang la ïa ïa, shiphang la ïa dom. Ha? Mynnin ïa dom. La sa mesti la don duty biang. Sa mynnin ka sngi bakla tu, ngi dih sha noh. Hato la long kum Tom and Jerry. Shiphang ïa dom, shiphang ïa ïa. Hynrei ngim ju don kata ka jingïabuh shun phi. Ngim ju don ka jingïabuh shun. Hapdeng ki pulit bad ki nongñiah kali. Hot mas sa mai, mas sa kynhian tu ka ïa tim ïa mai mar kylliang. La sa de la ïa ïa. Ngim ju don ka jingïabuh nud kumba long kiwei kiwei. Te kumjuh ruh. Hadien kata ka bynta na ka liang ka HNLF, KSU bad FKJGP. Ki ïa seng noh kawei ka seng. Ngi la seng ïa kane ka seng East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association. Da ka jingpynbam sma jong President Rangbah ha kito ki por Bah Samuel D Jyrwa. La ïeng kane ka seng naduh snem 2006, 2007 ter ter haduh kane ka sngi ba mynta. Na ka liang ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association pat ka la nang pynkha shuh shuh. Ha kaba ngin ïoh pat sa kawei pat ka kmie kata ka long ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle. Haba ha kata ka committee ruh nga long chairman ma nga. Long General Secretary Bah Marbud, tang ba to ma i la resign noh. Te mynta ngi kyrmen skhem ba mar ngi la don ka jingthmu ba ngin jied pat ïa ki nongkitkam jong ka seng kmie kaba dei ban peit ïa ka jingeh jong ngi ki nongñiah kali, ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle. Bad i Bah Alphalan Jyrwa iba shong hangtei kum president jong ka South West Khasi Hills ha jingshisha dei ban shong shane to. Ma i ruh dei iwei na pdeng ki nongai buit nongai bor. Te sngewkmen ha kane ba kata ka bynta bad nga dap ka mynsiem ba na ka liang ka KSU seng kmie ruh ka don ryngkat ha kane ka sngi. Ba kam ju ïehnoh la ha kane ka bynta. Lada ngi don ha ka jingeh, lada ngi don ha ka sngewbha. Kim ju ïehnoh. Ba ngi ruh ngim ju klet ïa kine ki lai tylli ki mawbasiew jong ngi. Khadduh kyntang ïa wai nga shu ong ïa phi tang kane paralok ba ïeit. Long ki ïit khmih nangne shatai. Bad ym pat ju don uwei pa uwei u briew kumba long ma ngi ki nongñiah kali. Lada dei ki nongñiah kali private ne commercial ruh. Dei tang ki driver ki dei ki briew ba peit ïit hadien. Phi tip balei u driver peit ïit hadien? Ha ka kali ngi don ki looking glass, ngi don ki side glass. Teng teng haba peit ka khmat jong u ka peit ka windshield kaba shakhmat. Hynrei ka khmat jong u ïohi te phi leh ïa u shadien. Dei tang driver ba peit ïit hadien. Bad ïohi kaei ba phi leh. Khamtam lei ha ki por mynmiet. Balei u driver pynïeng bha ki side glass? Mar shu pynïeng passenger hangto hangto ju ïeng ka pyrthei sniew ba mynta. U ïeng kham ha khmat. Pynïeng teng teng ha pyrthei sniew mynta lei pynïeng ka riewkynthei. Shu buh nuksa hapoh khlaw lane ki lynti ba kynjah. Ym ju dei ban ïeng hangto hangto. Phim lah ban tip ba don aïu hadien jong kato ka briew. Ïeng kham ha khmat. Peit na side glass ka jong phi. Buh ïa ka kali jong phi ha first gear. Wat ju pynlip ïa ka kali. Hangta phin sa ïohi ba nadien jong kata ka kynthei kin mih ar lai ngut ki shynrang. Ka mut ka jingim jong phi ka la buh ha jingma. Te halor kata ka bynta ba phi dei ban ïaid beit noh shakhmat. Bad dei halor kata ka bynta ba dei u driver taxi hi u long briew ba stad bha. Bad na ka liang ka government ruh, bad na ka liang company ba ka buh ïa kine ki side glass, nga tharai kim poi pyrkhat, ki nang mang tang ka show, hynrei ka dei ba u nongñiah kali hi u dei u briew ba peit ïit hadien. Shakhmat ruh biang, shadien ruh biang. Dei ne ita. Te long husiar nangne shakhmat. Ba kane ka sngi kyrpang, ka sngi kyntang ka jong ngi, nga kyrmen skhem ba shisien ka sngi ka ri India hi baroh kawei kan sa ithuh. Bad mynta ngi don tang katne khroi. Bad ka long ruh kaei kaei kaba phi hi ki nongñiah kali phin pyndonkam bha la ka jong ka iktiar jong phi. Ka iktiar jong phi ka long kaba phi la dep ïa ka ban pynithuh ïa lade bad ka SDA lane ka DTO, kumba ngi tip ngim kot ïa ka. Te kumta ki nongñiah kali da kaba burom, nga kren hangne kum uwei na pdeng ki nongïalam jong ka association. Bunsien teng teng kum ki nongñiah kali ngi don ka jingbakla. Bad ki nongshong kali ngi don ka jingbakla ha ka ktien ka bniat bad ha ka rukom ïakren bad ki nongñiah kali, kaba teng teng ka ju pynpoi ïa ka jingïakyndong kti ki nongñiah bad ki nongshong kali. Hynrei tang kawei nga sngew ïa ka ban ong hapdeng jong ngi lang baroh. Ki nongñiah kali ka dei ka pliang ja jong phi ïa ka ban pyndap ïa ka jamiet jastep na ka bynta ka ïing ka sem, ban pynbit pynbiang ha kaba dei ka kup ka sem ki khun ki kti ki jong phi. Te kumta ki nongñiah kali ki don ar tylli kiei kiei kiba long kiba ka jingma na ka bynta jong phi. Ka kjat kamon jong ki ka dei ban long ka kjat kamon kaba lah ban teh lakam ban kit ïa ki nongleit nongwan bad ki mynsiem kiba kordor ban pynpoi sha ka jaka kaba ki dei ka ban leit. Bad kaba ar, ka kjat kadiang jong phi ka long, lada phi bakla, kan pynjot ïa ki mynsiem kiba kordor, kaba long ka jingjia ka jingsngewsih, lane kan wanrah ka jingjia kaba long ka jingmynsaw na ka bynta ki nongleit nongwan. Te namar kata ka daw, kum ki nongñiah kali, ki nongpynpoi ki nongleit nongwan sha ki bynta kiba pher bapher, ki dei ban long kiba teh lakam, nyngkong eh ha ka jinglong shisur shidur bad ha ka jinglong ha ka ktien ka thylliej, ïa kaba phi dei ban long kiba don ka burom ka akor, ba phi dei ban don kata ka lynti ïa kaba ki nongleit nongwan kiba shong, kiba ma phi phi dei ban pynpoi sha kano kano ka jaka, kan long kaei kaei kaba ïaid beit ïaid lynti, kabym don kano kano ka jingkhñium. Te ha kane ka por kaba mynta, nga sngew ïa kaba ngi dei ïa ka ban ai ïa ka jingkyntu bad ban ai ïa ka jingmut ha ki district, lane ha ka state, lane ha ki civil subdivision kiba ngi don. Nga sngew dei ïa kaba ngi ïoh noh ïa kawei ka shatri, kaba long ka shatri kaban long kaban ïadon bynta lang ki nongkitkam na la ki jong ki jong ki association, ïa kaban wah ïa ka jingïalong kawei bad ka jingïateh song na ka bynta ka leit ka wan, na ka bynta ka bit ka biang jong ki trai bad ki nongñiah kali, ban teh lakam bad ban lah ban khang ïa ka kali shimet jong nga, ba ngam dei ïa kaban long ki daju. Namar ba ki daju ki la dei ki driver kiban pynpoi ki nongleit nongwan sha ki jaka jong ki. Bad ngin lah ban teh lakam noh ïa ki kali nambar lieh, ba kin ym dei shuh ïa kaban kamai, ïa kaban knieh ïa ka pliang ja jong ki local taxi lane jong ki tourist association.